Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka state level scheme sanctioning committee katanat PHE hajalla kalamanjur salai spa teli kisnong ban pentrekam ya ka scheme umbam umdi ka sorkar pedeng kablatep kum ka jal jivan mission harangkat kamang pisa ka balong rius pa khatsan ponchis pa profesan kulur tengka ka SLSSC kalamanjur ru ha ka jingalang ka baar ka balong hakalai puwei tere unailar Kidan riu hajar saus pak khatsan teli kisnong hamigalaya ki badan hakathop banjo jing mentoy leng baga JJM Menteri katanat PHE ubak Renekton leng dok thongkar ulai tho banalor ki lais pak teli kisnong ka SLSSC kala menjuru ban pentrekam ya ka nika scheme ban penpoi ha kishi hajar nyo pupra teli ke skul ha keleng ka jala kabalong san point khat khandai klor tengka ban rius pak san punyo teli ki aganwadi center kabalong lai point khat nyo klor tengka ulai tho ru nalor kini lamang pisaru lai phau pon ru phau klor tengka na ka bantaban ai jing hikai ki nong trei ki bapet e ki pai bat jing pen poi bat kamang pisa ka balong khat wei pon sau sau klor tengka ka badai na ka bantaban pet ya ka jing khut jong ka ka jing lang jong ka SLSSC kan salong biang ha uri sau balada long ka bala dan kaman penong ya ka jing lang ka SLSSC man lau benai Wan hingga SLSSC kideki estimate ki balamang ki babiang kum ka dor ka babu na kasi abu kirung haka analis yung ka SLSSC day tang kitu ki skill ki bala biang ka kum ka estimate ko kisna ki engineer ki SDO ki biang bandrung ki kirung tang ki bala biang yung kat ki bu biang ki nomrung kim don haka list yung ka SLSSC ne ka jingelang ka barang shen haka ba ka SLSSC ke nasyong te kila clear ya ki lais pak khandai teli ki rural water supply scheme but ka amount ka poi ka rius pa khatsan point 185 crores kata kade ya kisnong nang ta pade ban ai say ki school kala clear kumba si hajar new popra 1078 numbers of schools ka amount ka ba san point way kandai san point way kandai close hoi san point way kandai crores nang ta akan wadi pede rius pa san punyo teli ki akan wadi center amount 3.17 crores nangta kedon pede kini ki support activities amounting 30.60 crores nangta sekali kewei ke WGM&S activities amounting to rupees 11.44 crores. Kita akan di scheme kita clear akan ke second SLSSC jong 6 atwe apa